Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kiriu rangba jongkakur sangriang sankpo san kentei rang belang domshra kila penpau ya ka jingsngau diau ka bakrau halor ka jingle bam sunyo kipat ba nonglet nongwan lengba ka surok nala jinrai syakathan mausau domshra Southwest Khasi Hills District na kaliang uba bires sangriang bat uba Bhabyang sangriang kibade ki nongkit kam kakur sangriang bat ki dikhot kilalap ya ki bilor kiat balapen pat bat ki plastik hasilenter kasurok kumju ha ki lom ki wa kabalawan ra ka jing ijli bat ka jing mensaw ya ki brio ki bayad bayeng kumta kakur seng sankpo san kanthe ka kentu ya ki pat ba ki bajumlian ban bread ya ki jaklia bat kim de sho ban wan bread pathari ki bilor ki plastik hakini ki jaka ka bakakur ka kwa ban penne pensa ya ka jingkho jingsuba ban pensa ya ka jing itana jong kamariang Akan por nagaliang jungi kum kinang bakur pet nagaliang jonga kum jenar sekretari jonga kur sang riang san kepo san kentai damsra ngaso wan ai kublai barok kam tam mikni ki rorong ba bay wan lang mta kesngi wan pej kene ka jaka ka jongi pej nadu men sura nagaliang jong we nei rorong ba jonga kur kelwan maham halor kene ka kam ba deban le khuj le suba bad la maham ru bala daw kinu brew ki bawan le jakle ya kene ka jaka kende kur jungi ka kur sang riang lada lab yo no ngila maham bang idei ban fan mordor to bro henry hadu mtarung imat ba nagaling jogi padba bar khoj kim sutu ya gajing maham na gajing kentu jungi kum kitrai kendeu ba pej kene ka kendeu ka siap jungi kur sang riang tene nagaling jungi ni seban kentu ya barok ba nang ni sakmat ba sya syu epi ban bread pathar ban le jakli ya kene ka jaka pej namar lingba ka jing ban le jaklia ka persniwi ka mariang ka pen don jing maru ikibru ki bayat lenti kam tamru yang kitrai jaka pangiwan pej ai ga ka cakala jong mba iwan pej man sumar mar kam tamru nila penlongi kene ka jaka bangin pen ne pensa penjernga me ka mariang itungi kiding ba kumno bang inyo ya oksigen ka babha kam tamru lada don kum gidi gijat ki ba kini gijat ba pen jaklia lana pen mai ru ya ka imlang salang kamut ba yang iru kum kitrai jakala dengan lana wan sumare kene ka jaka ka pen don jingma lana pen sauru ingi ki bawan lana ban pej kene ka jaka te ha kene ka por ngamsem ban ketin nga sabar ngetu ya baro bar kam tamru ngai ti agi rong ba kam tam astan sekretari lana i basankur lana i para dikhot jungi ba ula ban ai jingmut halor kene ka phang na gapta ka jingkhu jing suba jong kane ka khendau ka jongi namar ba baru sikata ngilai sat sumar lenter ka kum bang ngila bat ye kane ka kam kum kirang bakur ni kum ka kur sang riang ka ba ngi ti trai ya kane ka jaka ba kwa ban penpau bat haju por ban mahamru bat kerpat ya ki nong wan kai nong wan ya lenti lingba kane ka surok da ka ba ni kum ki trai ngi wan barabor ngi ui yakini ki jakse jaklat bat nila ya pet so nadu tu basdang nadu ketugas lajan rai ter chanesa du chaneka dong sopian te ngi lai isibon ki jing bread pathar khamtam kineka plastik kumjuru ka bilor ka baki penon kam le se ki ya su ya di subhalane ka jing haka jing don kam jong ngikum bro we pa we reng sngo ban kerpat ba ladala kum ki pajba ki ba ya jing bala ne ki wan chongkai hane chaka jungi ba kin subha ban buram bat lada kila depan penon kamro subha ban bu subu be ha kendong lane ha haba ha harut jong surok namar ba menta nali ang jongka sorkar angkat bat ka yo ka hadru kilaya thit yas ya thit lane ki kala ongno ba kila long kimar ban ya thit lane ki la sungdor mo te lese ki don ki bawan tam wan sim ya kini ki bilor ban bakin di sayo syahat te ngisngo ban kerpat ba lada long ka bala subha banom ya penpat namar lada pi penpat kumne kumbangi layu i te kamut kabu jing mensau
bat kapen snow kapen jaklia kapen i si ya kane kilum kiwa bat kapen ka let's say ru kumcu wakini ki briu jungi kidon ya kane kapen thor apo ka let's say ka kalaban poi sha du sha tu kapen thor te kapen mensau ya kinong rap nong riang bat kapen mensau ya kinong ablang amasi kapen mensau ru ya kinong one page one yat lingba kane ka khendau jungi tengisngo ban kerpat ya barok ki bayat lingba kane ka surok piduldi te subhawat nom ya penpat wat nom ya ki bilor kamtam ni ki bilor kini ki bilor nar ki bilor baki ki bapat wat nom penpat subuh bet namar ba kapen up jing mensau ya ni kamtam ni kitrai ngi pisaiwan barabor te kane kalong ka ba ngisngo ban kerpat ya barok ki ba yat ki ba wan songkai ha kane ka khendau jungi ladang ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya piminem don kamra songkai ni songing ya keren hi hang ni barako kata kalong ka tarkom im jang diri undai langit ndaki briu kli ya be kata ka kum ka juk ka bamta kan kanduk kini kau jong uman barim bon ki ai baro ki balik uman barim ki ladu